ki shah poster mara ki briew long hi. Da jia ni briew kumno ba risk phi, ba klim phi. Te man hap em kata ka jingchia sa lada toh wa em mrad hini. Man te biang sa wan phi sa hini. Te lada mem mrad hini man kam nu phah i da u doktor mrad hini. Ho toh te phi shu wan toh pyrkhat phi no. Shu buh te da phi mynang te phah i da u doktor mrad da phi ym te sñiaw phi. Plus media ya. Ba kam ni leh la government ka ong phah i doktor mrad ko di ki. Ngam pulai re. Tor mai klam kam phah doktor mrad. Phah u da DC wan hini. Kam phah doktor mrad. Dei u ru tei tei. Mo? Te nin leh doktor mrad. Da phi hau tang u kai doktor MBBS, doktor Bru Puan. Te katno phi shna report? Kini report u wan no, te man ma ïa receipt phi ymtoh phi leh phi doktor Bru ma doktor man ma. Nga report sa ma ong ba da wan duty te sa report. Kamno wan duty phi, phi duty ïong phi satu da duty phi bru te sa hap ma. Pyrkhat phi phi sa. Ha? Awas ni aku tok phi ymtoh sa phi phi ngam ne kam. Kam ïap im lang sa lang ni da. Jadi leh kurmar phi da khein phi amno jing phi. Pyrkhat phi pra bru da kami di ïong pra di da bru no. Phi da lu test phi stai ong da dep leh te kam. Pyrkhat kami da pyrkhat na ïa. Man to marat i so ka nang hatai tai em marat ha. Awas kami di wa pha ïa di si di la ïa chnong. Ïa sna report u la lu bru la sna report jai mesti ap no. Amo ong marat ke to i ya. Ke la lau ke di san thau u di pha hi te em marat ma. Ïa marat dei u ya dei u da wai hi te mo. Em jingwan doktor mynnin mynnin wan di doktor wan di doktor mrad. I kylli ïa nga kumno phi shait ne khlaiñ kumno ka long ka met ka doh jong phi BP kumno long. Te hadien nangtu nga kylli kin phi dei doktor nangno ïa nga dei doktor veterinary. Te hadien te kini khynnah jong nga ki ong kumno dei phi dei doktor veterinary ban kylli ïa president jong ngi kumta mo. Mut ngam sngewthuh shuh ka na liang ka DMHO bad ka administration trai tip kaei ka jingthmu jong ki ngam lah ban tip. Te ka shem em ka jingmut ka khia jong te. Te dei ba jai i hap. Te ka khlieh jong nga hi baroh hi ki. Nu doktor ba wan mynne? Uta ong magistrate, u phah DC, ong u phah DC, DC nga da phah DC, u phah kum doktor. Ong nga doktor. Te sa mynta phi wan kum u doktor ne kum u magistrate? Nga wan kum magistrate. Memang phi nga wan kum magistrate, nga doktor wan. Di thok slip ong me kamno chai ki kamno BP bro me kam doktor. Kami ta block, nang pun ada block unit dia mo. Kami yang block dia, dia tu block. Kumno kumta shiphang phin wan kum magistrate, shiphang phin wan kum doktor ïa hap hi. Phi wan examine u briew, phi should have. Phi dei ban don kine ki set ruh kumno ban thew BP ban ei kumne phi wan. Kumno phi mut? Sir. Em, ki ong ki tiar ba thew. Ki don ki. Doktor marat u briew long hi. Nanti yang ni briew kumno ba risk phi, ba klim phi. Kamno leit peit utei ba phi phah. Mynta phi ong phi don meeting phi phah utei. La jia u leit uni briew la jia u. Jong semin uni briew la jia kumno kumno ba klim phi. Hap wan hi, tu wan kein phi la phah u kein. Phi ong phi don meeting phi phah doktor marat u briew. Nga kham phah ne. Mynta mynta phi ong ngam phah mo phah ma nga, nga dang don meeting nga phah ïa u. Mynta phi ong ngam phah re. Long ban khlad te kumta. Phi ong nga don meeting. Phi ong don meeting nga phah ïa u. Mynta phi ong ngam phah re. Long hi. Kane ka jingpynbeit duty roster ka long ka ïa ka duty roster dei. Te ka shong ka ïa ka dei lait na ki tikin ki wan kham kloi to. Wan kham kloi to dei kan. Kali ka koit ka khiah jong ne. Long kum doktor marat ki ap ap te em. Em u ong nga phah u DC nga. Phah ka DC. Mynta phi ong phah ma phi o. Ki em ka roster ki ban wan man ka si. Wan lei lei i kloi ban pdiang ma ban kin wan. Ym dei ki ban shim rik tu ni de. Ong nga doktor ong, ym dei ba ong wan doktor phah DC nga nga dei doktor. Ka long mo kumta. Ha? Ym dei ba ong ba don lang mo. La wan ma u ruh marwei ym lei lei kata. Shu buh la u wan ban long kum u magistrate. Ngi pdiang te kata. Ki don hok te ban wan ban kylli ka koit ka khiah ruh ki don hok. Tang ba u khlem wan kum u magistrate. Mynne u wan pat u ong ba nga dei u doktor. Kumno ka koit ka khiah jong phi ba nga dei u doktor. Phi kylli doktor aïu phi ong doktor Mrad. Te kan long kumta mo, doktor Mrad u wan check up ïa u president jong ngi, balei une um dei u briew mo. Kata te ngam lah ban batai namar ngam don hi. Te nangta pat mynne kata pat u ong ba, la ba wan ba phi doktor mynta pat u la ong ba da u dei u magistrate. Mynne u ong doktor Mrad, mynta pat u ong magistrate. Ka mut aïu kata? Lei lei kata te nga sa kren shibit, sa leh ba donkam ban leh. Ym dei u wan kam u magistrate. Mynta na khmat jong phi ong wan kam u magistrate. Ne bad por wan ma u ong nga dei wan kam u doktor. Kylli ka koit ka khiah. U pan ïa kane ka kot da nga, ngan ai, nga ai u. Dei ne ym dei? Tomar tomar. Shna report u. U shna report te. U pan kot da nga u law hi kawei ne ni. Wan lam phi ong ba ki doktor. Tang ba ngim shaniah re. Ngim nud re tang ban ai ban pyntest ïa u president jong ngi. Namar ka jingleh jong phi ba wanrah da u doktor Mrad hangne. Te mynta bad da wan ma phi phi ong ba kwah ban peit ïa ka koit ka khiah ban test ïa u. Ngi artatien te ïa phi ruh mynta. Ïoh dei, ïoh lehse phim dei doktor briew ruh.